Te mynta ngan wanrah sha phi ka khana shaphang ka jingïap jong kane ka actress kaba pawnam haba ïadei bad kine ki film serial. Bad nga ngeit na pdeng jong phi kum ki nongkyrshan kiba ïeit eh ki jong nga, ki don kiba lah ïa kaban peit ïa kine ki film serial, bad ki don ruh kibym shym la peit ïa kine ki film serial. Hynrei ïa kito kiba smat ïa kaban peit ïa kine ki film serial shaphang kane ka actress Tunisha Sharma. Bad la ong kane ka actress la kha ïa ka dei hapoh Chandigarh. Bad la ong kane ka actress ka dei kata ka actress kaba pawnam bha haba ïadei bad kine ki film serial. Bad la ong kane ka Tunisha Sharma, la ong ha ka karta kaba 13 snem ka jong ka, ka la sdang ïa kaban act ïa kine ki film serial ha ka jingim ka jong ka. Bad ka la dep ïa kaban act katto katne ki film serial kiba ma ka ka la dep ïa kaban act. Kata ka dei ka Ali Baba bad ka Dastaan-E-Kabul. Bad ruh la ong ba ka la act ruh ïa ka Chakravartin Ashoka Samrat, bad sa kawei pat ka Bharat Ka Veer Putra bad Maharana Pratap. Bad kine ki dei kita ki film serial ïa kaba kane ka Tunisha Sharma ka la dep ïa kaban act. Bad sa kiwei kiwei pat ruh ka la ïadon bynta. Bad haduh Bollywood ruh kane ka actress ka la dep ïa kaban act. Bad la ong kata ka sap kaba don ha ka jingim ka jong ka, ka la pynshoh bieit ïa kiba bun balang kiba hapoh ka ri India. Bad ki paidbah nongshong shnong kiba hapoh ka ri India ki ai ka jingïaroh bad ki ai ruh kata ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka actress Tunisha Sharma. Namar ba ka don ïa kata ka sap kaba itynnad ha ka jinglong khynnah ka jong ka, ha ka por kaba ma ka ka leit ïa kaban rung ha kine ki kam act film. Bad la ong ruh kane ka Tunisha Sharma, balei ka pynïap noh ïa la ka jong ka jingim, dei tang na ka daw u samla uba ïeit eh u jong ka, uta u dei u Sheezan Khan. Bad la ong kane ka actress ka la don ïa ka jingïadei ka jong ka bad une u Sheezan Khan, uba dei ruh uwei u actor ki film serial kiba ma ka ka la ju ïadon bynta ïa kaban act bad une u Sheezan Khan. Bad la ong ka jingïeit ka jong ka bad ka jingïeit kaba janai ka jong ka ka la theh lut ha une u Sheezan Khan. Bad la ong ki tyllong khubor ki ïathuh ba une u Sheezan Khan u ju pynshlur ïa ka ba kan pynïap noh ïa la ka jong ka jingim. Kane ka bynta ïoh lehse ka long ha ka jingim samla, ïoh lehse une u Sheezan Khan u don samla hangne hangtai bad u la isih ïa kane ka Tunisha. Bad dei halor kane ka bynta ïoh lehse une u Sheezan Khan ha ka por kaba ma ki ki don ïa kata ka jingïaat phyllung ha ka jingïeit ka jong ki bad ha ka jingïadei ka jong ki, ïoh lehse u lah ban ong ba lada ma phi phi pynïap ruh, nga nga ai ka jingkyrshan. Bad lah ban long ha kane ka bynta ïoh lehse kane ka Tunisha ruh, namar ba ka ïeit palat ïa u, kam sheptieng shuh bad ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim ban pynïap noh ïa la ka mynsiem kaba kordor. Bad la ong kane ka actress Tunisha Sharma ka la pynïap ha ka ïing sah ka jong ka hapoh Maharashtra, ha kawei ka studio hapoh Belgaum hapoh Maharashtra. Bad la ong kane ka actress ka la thiah lyngkrang bad ka la ïap ha kane ka studio, ha kane ka show kaba ma ki ki ju act ki serial kiba pher kiba pher ha ka jingim ka jong ka. Bad la ong kane ka Tunisha Sharma dei tang ha ka karta kaba 20 snem ka la pynïap noh ïa la ka jong ka jingim ha ka 24 tarik jong u bnai Naiwieng ha u snem 2022. Bad dei halor kane ka bynta ka pynlyngngoh ïa kiba bun balang, namar ba ki itynnad bha ïa kane ka serial kaba ma ka ka ju act bad kine ki film kiba ma ka ka ju act. Bad ki nongshong shnong kiba hapoh ka ri India ki ju ai ruh ka jingkyrshan ïa kane ka actress Tunisha Sharma. Bad la ong ruh ki tyllong khubor ki ïathuh ba hadien katto katne ki la shim ïa une u Sheezan Khan bad ki la tohkit bad ki la shem shisha ba une u Sheezan Khan u pynshlur bha ïa kane ka Tunisha ba kan pynïap noh ïa la ka jong ka jingim. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa kaban wanrah ïa ka story shaphang kane ka actress Tunisha Sharma. Hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.